Shubor Nakashlem Jong Nongsan Hima. Ka District Sankalp Help for Empowerment of Women, kabahap habo ka office jong u District Social Welfare Officer ka Southwest Khasi Hills District. Mentakasi ka khandai tarik unai luar araja apusan kala penlong ya ka awareness program ka washisni syapang ka Prime Megalia. Kum shibenta ban ajing tep i samla pule kumno bakin tip ya ki la jingerap ban sengkam lajong lingba ka Prime Megalia ya ka bala penlong ha GCIIT Maukerwat Southwest Khasi Hills District. Kinongkran ha kanigasngi kilong ka kong pediang hun Lin Khan ka Senior Manager ka Prime Megalia kakong Every Linkoy ka District Mission Coordinator ringkat ka jingedon lang kakong Niza Suzy Karlingdo ka MTS DHEW uba VW Nongset Managing Director ka GCIIT Society ki samla pule bat kiwe Itu nila ay jingarap nila kumno ni hapantas si kidaway jong kito tejat ba ha office nimle kita singi ni pemya tekti kenyaki berkata hoi ke organization ke barang ngapo gohti ni khat ika kanai po hangta hanai po kaya rap ikini barok khat bale traditional medicine mo dia kata kalan ru ni dekat papapen dia nangta pak dia idan kibrio ke papen tebet dia dia haka ban ai training mo dia kita ni khat ki master trainer mo kum kita pak dia ni rap iki banyak pente iki batka MSSDS ken ni panel lagi temut niasan batka MSSDS ban penong master trainer ken khnang ba kilali pentebe dia dia tempat kum nu kacu sa haki kata kajing nang kajing start dei idan ki kwa ki pentebe khnang ban yo iPad kata kajing start chiki be dia kita pak dia ni penle link ba ka MSSDS ken khnang ba nang ni shakman MSSDS syukur bapak benek training haka food processing ki khat ken kita ki master trainer ban ai training pas ya ki wekin mo dia ni syukur ro ka program ka bahe ha ya kata syukur kan nimi ka deba syuk kemudian ayu kemudian North East Entrepreneurship Machinery and Innovation Exhibition mo kemudian napok prime nia tekti barbaro itu badan hapok ka state kinu ki bade machines kan mo dia kata ni khat dia ki barok khai hapok shimlong ni penlong ka expo bahe ha ni penteblo dia barok khai kinong sengkam kinon atan bagi putu ki ramut ban sengkam kinon atan kinon jungok kan ki jat ki machine maniwan ra ki bikidon kam maki kinlok kan kata kayo mo kolong kayo mela kutu bahe mo ko kata ro ni le apa kita barok khai ki dina po ka business facilitation sector mo dia lain nak kata kalau dalam ke nak patai investmentnya, dalam ke incubation, dalam ke funding, nak ada patai, dan mentang nak ada patai sepang ke business facilitation, mentang nak patai sepang ke partnership semua. Kata ke partnership pat tak sutuin nak kita ni, balong partner kamu dia, kamu tang balong partner life, ma sutu kamu dia, kamu banyak tekti lang, ma banyak tekti lang, hakiwi kilan tu kumki kumangi borok sengkam lajong tentang didam kam ne munong hikai dai ne kumenta fi1 haka training center fidan nam kinong hikai hoi ne kenang hi ne hikai ni para mokhi dan di mes barisa hoi tikum jo mangi yindi ki expert batet lodge hanga business tikani ka partnerships department kale you kawan ra kiriu start kibala dan kata-kata ke experience kata-kata kacing start hakalian business kaya lum kita sijaka hapok pren te kan sapekin oh ini nong sengkam bedi baka lan date hit idan kam da uni nong hikai namar om baro kidi kijak of all trades mo dan di expert di sector katakowi ka department sakowe ka bakhat business facilitation nangta ka business facilitation ki penjadi ki training ki exposure visits nangta dia future perkhat ni ki ba apply ke CMECC kumla batai mes priang om baro am ban job kata namar kin apply san spa ngut henry kin job tang shi spa ngut syukur ti kita sang spa ngut ki pa shi future perkhat Raya kita kisah pak ngeruk ke prime kanong i. Tiling ba kata ke business facilitation program business facilitation sector. Kali kat bala banyak terilang ken bagitu ki remaining ki bakram syajet ika CMECC mo. Kapet ken ke kidak common sense program, kapet kidak common sense business, kapet ken ke prime kidak kam ayu. Kidak yang nem hakani kasam.
ban seng dalam yang kasar dan kam seke dan kam machinery ya kataru miju ya rapmo ni para sektor dia dak yang machinery pada dan kam seke hamnang yang ban ken ban dia ru di kumi kita ni khot unit economics mo di kum kita ru ban ken kumno ban penuan dor mentang ila syat yuki kumno fi bu dor yuki kumno fin penyaha ban kedor yo kumno fin de gitu ki mar jong pi ki ba pishnane ba pishatne ba pi thum ba pi le business ba pi ge ti ru kumno pila ban pin ya gitu haka rukom ka ban pin yo nong manu pendu nong nama teng pila bon sien kini ki ba seng kam la jong kishna jingshna de henry ki ken shna kanika mi mo shubo ki kan yu prek ki kan ni ka rong ki kan ni ka din ki kan ni ka bai train di teng ki kala no ban ken ni ka bai lai ki kala no ban ken ni ka bai ket din nam tu shatu ki kala no kita ka bai nong ki kala no kita ki ti ha kata kurkom teng ni kum di do nong no ki mar ni la shna shtomo ti da fi wan cha prime da lai te ba ka prime ni lingba kata ka business facilitation sector ru ni arab fi hadu itau put ban ken bo jin ken iwe itia kum no ba fi laban ben sangdor yu warang pi yara ban shna kata ka DPR ru ka ban hab submit la dei ka por ban shimlu ni se trailang ba kitu kinong sen kam jong kumlu ban de kita ma te lai na kita ru ni jialam dapat dala biang nadong hadong ka umar shubu menta ni song ashar kinong sen kam hadu menta gini kisan snya ni la yo ban yara as pa nyo hom nyongwut kita yo ida jing mentoy tan na ka incubation program ila don kita ki training ki ba hadu arpon riu tam kita ki arpon riu tali ki training ki bila yo but kini ki nong sengkam kila yo ban penmi hadu daki lai hajar lak tingka tam kan ka jingmi ka jongki but ki bobon de ki funding ki ba kila yo but ba kila yo ban aikam ajam tam ling ba kini ki as pa nyo kumnyo kila yo ban aikam ajam ya kumba san hajar nyo spa nyo hom riu mot ki briu ling ba kakam ka ba kini kinong sengkam kila seng ki aku as pa ngot kila yo ban aikam ki san hajar mot ling ba ki kam ki jongki te kata ka de ka wei ni kita ki service ki bani ha prime ni yo ban aikam ta ka de incubation program ka bani don ya kata chief ministers championship challenge ka de na ka bin ki nong sengkam ki ba adam ya ki kam ki jam ka ba apat ka de ka funding kung ki nong sengkam kadon kami ni ka pisa begin sedang himla ban sedang kan ka pisa te kung ta ka prime wa la phim de ki badan benta ka ni ke incubation program piyo apat badan benta ka funding pila ban apply ya ka ni ka funding ka bangidon link ba ka website ka jongi pin hable check ka website fi apply link ba ka website kidan ki funding ki prepare ka bangi la ban ai ka baning kong ka ka kickstart grant kani ka kickstart grant kadai na ka benta jong pila na pidon kanu ba kam ka ba long ka ba compare ka ba yo i baling ba kani ka kam pila ban ai kam ai jam ki we pila ban yo kani ka kickstart grant hado si paulak tingka kani ka kickstart grant kadai kumno ba la da pi pat la dei ban sen pi kwa ban kickstart ka kam ka jong pi don kami ki machine ki don ki we ibale kita ki pavers ki bricks ile kita idang dei tang ikna ide student ikna jong ka Sinat College idang le kata ka jingfu idang ka jingmut bai kwa man snai kini ki bricks kini ki pavers kini ki ya ikwa man sna iwan chaprain lingpa ka college ka jong I namanya te alam ki college iwan iyo ayo ta ka kickstart grant thi kita ki machines ka balya bala ban ya ge I kumno ban penni kini ki bricks nama menchwa isna na kakti I mix ya kasiman na kakti henry anda ila yo ya kini ki machine pat na ka prime khalya ki bakot hadu shipaula ila kala kampen suk ya ka kam ka jong I bat kala kampen mi shushu ya kini ki bricks ka ba isna bat ila la man penya yo shushu ilang dei kong student henry ila yo na marba idon ya kata ka kam ka jingbot ka jong I ka ba compare ka ba wanra ya kata ka yo ka kot ha ka jilla bat ha ka snong ka ba idon ro kumcho training ka jong pi amna pila yeng hala ki jong ki jat amna pila asam ban sengi ki kam ki jam ki jong pi ka prime me halia ka don ya ka ban yarap ya pi ban kentiu ban yarap ban sedang ya kata ka kam ka jong pi te ka prime me halia ka dei ka program ka ba dei jong ka government
jong sarkar kaba de hapo ka planning department but ekani ka prime Meghalaya prime kadi ka short form jong promotion and incubation of market driven enterprise de ekani ka prime Meghalaya ko maong kadi ka program hakaba ngiyarap banpen kiyo ya ki brio ki badan ya ka business lani ka kam ka jong ki da ka bangi ya kita ki services ki paper link ba kani ka prime Meghalaya de ya kani ka program prime nilayo akan sedang house nam 8,000 kat kindai bat ka hapo ka Meghalaya Basin Management Agency laju asno de dan bayi asno ka office basin de ka de la pentre kam da ka office jong ka Meghalaya Basin Management Agency bat ka Meghalaya Institute the Meghalaya Institute of Entrepreneurship but ni don de kata knowledge partner ka pawanra kita ki riu tip bat ki riu wat dunia bat ki riu start ki bana ka IIM Calcutta Innovation Park but hari kat kini gilai teli ki organization ni orang pentelun yang ka kam hang ne hapo ka prime Meghalaya de ka prime Meghalaya nanchu puli mo ya kan daga tian English ka vision jong ka prime Meghalaya ka bangi ni don ban pentelun ni ka kam kalong to make entrepreneurship a preferred career choice for the youth of the state kamot kabani ni kwa ban pelong ya kan ka entrepreneurship lani ka jingseng jam jong phi ka phi seng bakal long ka career choice na kabenta jong phi na marba hakini kisni ba mentangi yo ide bon ke samla ni wa de ka kam sarkar ni wa de ka kam sarkar hanre ni yo maka kam sarkar kalau ba kerdu ado ka ta hakini ki sni ki ba menta te kum ta ling ba kane ka program ni kwa ban penslur ya phi ba penseng ki kam ki jam ki jong phi ken na mani yo phi don ni ka sap ni don ni kita ki resources ki bon de ha ka jalla ka jong ni kham tam te kum ta ni kwa ba ki sala kin yen hala ki jong ki ja kin seng ya la ki jong ki kam ki jam ba ni na ka prime Meghalaya pa ni ya kum no ka phi phila ban pen ki ya ka kam ka jong phi kum no ka phila ban pen mandur ya kita ki idea ki business idea ki ba phi don lik ba ki services ki ba phe ni don